pi barok ki parlok ki baju pet baju persian ya ka channel jengi nak kiar bat nak kalian jengi mentah ka sini wan hiar po nong po Ripoy district ka jing wan hiar jengi sini kalong namar ba ka jing play ya kani ka wei kedukan ka ba bu ya kimar ki mata ka bala peni nak ka wei ka society ka ba ngite peteng kum kan nang kiu syaprang multi purpose cooperative society but kani ka society kadai ka bapeni ya kiar kitar ki kumba PE kini badon syadian jonga bat kadai ka society ka bakercan ya sibun ki longyang hakani ka thain ku thoi bat bantip halor kani ka society wan ni ya kendu I president jong kani society ka jing kerdu kam kerdu jam hapo ka jela kam dai su ka jing kren ka ba menin menta handai kala dai kamat kapala slem ba hoi ngimla banlen sibun ki samla ki pladon haki kerdan pule ba per handai banyo kampat ka dai ka jing kren ka bajuat ba handai ka jing mi syakmat jong kiriu don sap kala long ka jing kerku ka bakrau ya ki babun balang menta kasngi nakaliang ka kunhun jongi kana kithiar kalayolat banya kren ban ikong bindas im ka president jong kanang kiu syaprang multipurpose cooperative society Maulong Ripoy district kapala sedang nadu ukala lingkot arajar khatsan bala register pat hakhat we turi ujinleu arajar khatsan na kaliang kane ka society kalayolat ru ban pli ya kadukan banyo penyaiyau ya kimar ki plapan mi na kane ka society hanong po senda ka office u district transport officer DTO nongpo haga Henry tarik unailar arhajar arpuar haga ba umentri katana textile and horticulture ba bantaidor lingdo ulayo ban pli ya kane kadukan na kane ka society laju penmi sibun kitiar ki bakantop ya ki kho ki kenup ki mula ki sanghe ki sangret ki sun ki jain kum ki dahara ki mo flor bat ki we habalayo ru ban yakran bari president kan ka society laye thuru ba hagajing ya ilenti sibun ki jinghe kilamat khamtam haba om padon satya kajaka penmi ya kiksai kitiar ki badon kam napo kajela hanrei hab banthet na kajela asam kumta ila kentu syaka sorkar pan phaik matlem ya kane ka jinghe kanang bakan long ka jing mentoy ya kinong songsnong kajela tongin ya sngap ayu ini kong in batai khandet syapang kane ka society bat ka jinghe ka ba kimat kublai kong ya thu ingi ya ka teng jong kerteng jonga de ka ikong bindas im Maulong nang klo te batai ini halo jong kani ka society jong phi kani ka society jongi kala sedang nadu usnem ar hajar khatsan ngisdang nadu basdang jong usnem arjar khatsan nadu u February Henry ngi register pa ya kane ka society ha u khatwe tarik bnai jun ar hajar khatsan te ke jing thumu ba phi thaw ya kane ka society ka jing thumu jonga na kaliang jonga kum ka president ya ka banseng ya kane ka society ka long ba ngala yo isibun ki ki ba don hapo ka snong ka thaw ka jongi Henry omdon ba pentre bat omdon ba shim ya ki dei na kata kadau ngasa don jumut ban lum ban lang ya ki para member ki nong snong hapo ka snong ka thaw ka jongi ban ya form no ya kane ka society ti hadu menta kat nungut ki khat ki ba fidan hapo jong ka society ha ka basdang ngi don kumba khat riungut khat saungut ki kan thei bat arngut ki sinrang henrei hadu menta ki la don laipu arngut bat ki don ki bala mi na kan ka society bat ki dang don hiru ki ba wan rung thmai ha po jong ka society jongi ti ni so thu philat dap register ya kan ka society to ka ai jing yarap ka ba piyo na kaliang jong sarkar ya kata ka jing yarap te ya mentah te nadu basdang jongka hadu mentangi klempat yo ru em na ka sorkar ngisu yo khendian uksai na po handlum department tangkum tangim pat yo jing yarap ru em kum kani ka society mo nadu basdang hadu mentahi PE bakal adon ka jing kiau ni PE bakal kidon kita ka jing ru ka society haka jing ye lenti jong ka society ngi ya kendu sibun gi jing ngakum kanong ya lang teng nga haban dajau man
teng ada ha ban du thia du dem tang na ka banta ban perkhat kumno ban penkiu ya kan ya ka society bat kumno ban pensutu ya ki para member bakin la ban ya sya na ka por wat langi ya kan du ya ki jing wat langi mio jing ya rab ru hendrenga persyang ban pensutu ya ki bangin ya sya hendrenga kum ka no ya lam ka bah khmat ngaya kan du shi bun ki jing namar ba kadau kolong ba ngi klem yo jing ya rab na ka sarkar ti hakani ka society de ki mar ki mata ki bapila ban penmi hapo ka society jongi kidon shibun ngut ki briu bat kidon shibun tli ki kam kidon kinong rem kidon kinong ri khnyang kidon kinong thir ksai kidon kinong syat rong ksai kidon kinong thanjan kidon ru ki bariap lengkha ki penmi ya ki khau ngi ra hang ni hapo dukan chungi kidon kinong rep sing rep senrai baro ngi penmi hapo jongan ne ka society bat ngibu hang ne hapo jongan ne ka dukan bat kum juro ya kini ki handicraft kidon ki besna mura kidon ki ba life heujat ki ya don ki member jungi ki batre ya kini ki kam ti hai pat ti si pen ya yo ya kini ki mar sutu kan ni ka dukan ka de ka ban pli menta nadu ar hajar taksan pat babi sedang sei bisa penyak jauh itu ya kini ki janji bangi penmi nadu basdang jonga society teng i jenjar hadu bangi yo tang batik sai namar ngim don kayau ngim pat don kayau ngim la bandi ya ki janji jongi gen hakit ki katto kat nesnem hendre kini ki khandiat snem padeng ngilas dang yo kayau ma ngilas dang yo kayau na kabanta ban penia ya ki janji jongi bat nakaliang jong ngakom ka presiden ki babun hina ki departemen kila itu yang kila ayang kalat ba kumno ngan le ha ki exhibition ki ba fair kum hapo Delhi Mumbai Maharashtra kum ter ha ki we ki jalla ngala yo ban le penya yau ya ki tiar ki ba penmi na kan ya ka society jonge ti ngi su menta kum hidai kalong kami ka ba pli kalat kalinti benyo ya ka kamai ka ji ka ka khobor ka bakudan ya ki khun samla jongi menta ki bawat ya ka kam ka jam nitep ba hapo jelahi benyo ya ka kam sarkar ka ba ka khobor ka banga kwa ban pasyat habaro ki khana samla ne ki para long kemi ne ka dei tang ka wei bangi dei ban yeng halaki jong ki kejat ki jongi ngim dei ban kenran den wat laki wan ki jing ban ngi dei ban long ki ba slur ngi dei ban long kita ki ba kraw mensim nakam ta ban syakri para brio kata kadai ka jingkwa ka jonga baki dei hiro bandon kata ka mensim ban aikam iwe ban kersian iwe khenang ba nginang kiu na ka por sha ka por kata kadai ka jingkwa jonga kwa ban tip na fi ka pat ka jing kentu jong fi ya ka sarkar kum ka wei ka dak makan yarap ya na ka benta kan ka society kajing kentu jonga kalong ba ya nakaliang jonga sya ka sarkar te kalong ba nga ya kendu syapang uksair dia ma nga dei ka we na kinong thanjan wat langam la ban penmi ya gijan sibun ro hendrei kat kum kajing persyang ka jonga ngala ya kat to kat ne hakini kisnem ki bala dep hendrei nga ya kendu syapang uksai hang ni hapo rikasi jentia jongi ngila ban yo ya uksair dia tang dau hanspon hendrei yo milspon pat ngidaha ban le shim na asam te ngisem jing bah subu nga mentang am don pisa tang khendiat khanson nga hab ban le thit na asam te ka bamut ba ladang le sagwati ka bai kali kala po yang ada ki hajar tengka te ngasem jing hajaka bangan thit yo ksai ngala haban penlut no syaka bai kali te nakal yang jonga nga kentu ya ka sarkar ka ba dei page ya kan ya ka tenat handloom handicraft and textile ngakwa ba kin yaraban penio ya kata ka machine ka bala ban penmi ya umil spon kanang bangi kinong tanjan ngin laj na ka jing ha liang ka than ka wet ka jongi kanang bangi la aru ban penmi khambun ya ki janyer dia hapo kari ka jaka ka jongi nakaliang jongi kong ikit bok ke weng ya pi ya kan ni ka sedang jong pi ba kunang kiu irat haka jing khmu jong pi bat ikit bok ke weng ro ba penio ya ka mat ka ba ya di bok ke weng bat ni ai play ka pang ni long kemi nama ide long kemi bala play ya kalat kalinti bat banyo ya ka kamai ka ji nakabenta ki bun ki long yang ha ka ni ka thain ri boy publish